kani kalong kike kaba ma bah yangi namar balai ngi perkhat be ublay punum bishar ublay udir tang ublay jonga jing map hari ngi klat pat ya kani goi kaliang ba ublay ru di keding ba bam do ta ba bul sen ngim jukran lor kata ngi kran be ublay dap je kadai dap de jing hari la ngi buri bangile khanang hi mangi Ahmad ke jong ublay ngim diang hun ya ke jing tridap kai bu jisu la le Ofi kalong kaba itiang bahan nama boleh ada ngiha kata kajing bisyara kalong kaba imah pala tapi bang ngitip ngila nengi nemla taban syaru ya kata handri ladang ngikwa ban light dulu nak kata ru umla akhirnya ta baga pop kam judan jinggerku haga pop kadan bitang kajing tim jadi kita la melian ban klim eno film melian ban tu eno film melian ban le ban thok bisyukor eno namar kata barok kan wan ra jing tim ya gaji im gajong fi balik ikon kiti gajong fi patang la patang iro itrai ngi aingo io try sa ci sen pat hagani ga sngi ngila banon ra ya kini ga jihi kai nang ne na po ka potanet kain bat ngi tap da ga jis ngongo ban na katayo syakatayo kat bangila ai ngi wan ra ya kini ga jihi kai lang ba bangi mer jing mut lang hang ne para pastor be don lang kai bang apa yang subharo ye ki para pastor hagani ka por menta ri pastor Bantay nantai Sardoni pastor Fair bat kumjori pastor Arding dok kain hagani ga jaka bat ngi piang subharu ye pi we ki be pet hagani ga por ka mentang ngai pi yo ma ye ga jinger khu ga langba ka jing sngap ye ki jigi kai nang ne na po potnet bat ki jing shakriro ki babon kan ba pi yo bai pastor Bantay khamta me i ba juan ra ye ka khubor step kan ban ngai ka long ga jinger khu ye pi bat hagani ga si ngi kwa ro ban kran shaphang kini ki jing jia ki ba ki jia hakini ki sngi ki ba menta bat si shangi de yo i Yaki di kijing jia kapan kan mau be yangi baka jingwan ke jong utorai kala jan kai bangi da yo iru ya ka slap ka bakado bangi yo i ke jing the jong mensiem hakini ki sngi ki bakado ru ka bakan jam mensiem hanoi hak ka bakan jadok ru ngi yo i ya ka jing jot ban namar belengi i kata ki brio ki perkhat be ban buri ya ki ki hanoi ki klet no ba ya ki ak bala buri on pen pau kain but de namar kata hakini ki singi wan man kran halor jong kata ba yo ngi buri ki ke bangi perkhat ba uterai yo i khamtam ngi don hakum kan ka por ka ba menta bangi tip ba ka jingwan ka jong tra ban shaw no la ka jong kamet kalong ka bala jan hoi nganum ong ba kala jan wai ka perthai hari ngi tip ba ka jingwan jong utrai ban shaw no kalong ka ba hajan ke dai namar kata pet yo ngi buri ne ba hakani ka singi ni kran sya phang kata ki jing buri ba kumno bala pen pau hakum kan ka por ka ba menta mong sedang sya na i pasal Bantay ila ban lamprang yang ini ke jingkran kan. boleh sebut pasal boleh sebut ni phiru ki ba sngap yang ni ka khubor ni ka por ka bamenta ya poi ban ya kren yang ni ka subject ka daw ka long bangi i ki ni ki sngi lang bagi news lang bagi media ber ka bajar ka pertai ba ka long bakala mi ka Epstein file bahang ni baro kita ki ba laptop la sya that menta way din way naga way kasngi chikoi kasngi la nang pen mi da ki hajar tali ki videos ya baro kita ki brio ki bedan menta ha kita ki kam sneo bat abang i ni ka news ka pen kan mau yang iru ba pleng dan ki ka bala ban ri hau blai tang khmat ki jong brio ru mo mla ban buri tadeng ta kan notam ha khmat ka jong blai ne fisngo kum no ne pastor Kaya pastor kata bong pi ngipet yakin ni gisngi isya ki social media mo ya ka chat hat rong la ne ka jing chat hat pawreng ko ki babon mo ki ni ki jingle ju ki babon ki abang no ki high profile mo te sisa haba pet menta ba kumno ki le ka bala banyada ya kata ka jingle sni ko jongki na perkhat le ka di ka kes ka ba rem ba pastor tu hari ka khat long no ka clear ba menta ki pastor bat ha fikirnya kata pastor ngikirnya kata ngitip ba ngi em gisngi ba kado pastor ba kumala ikran ba dan ka ba ri ya ka ba utra pen pau ya kata ngila msyama ga gospel ju Matius ko no bishpau kadukhat ba apun ri ko ong ba nama kata wachip tieng yaki na ba dan ka ru belatap ya ka ba onam pen pau bat balo bori ya ka ba onam pen tep kini dikti ga jong blehi ya ka ba kuno jisu kran hang ga no bishpau hang tu jisu kran ya kata ka jing sha le ben ya ka ba kini kendu kita ga pedang utra te kum tahu jisu halo jang niru uban sha lani uban rap yangi mau wang ba wasip ti kita gibrio kiba la penjot tengah kamet om ya kamen sim hang tahu la ula batai ru ula pen scam yangi ba kini kim la beli halo jang kata ru pen kentup yang dekot ma wang ba kidon kita jingle ya ka ba gibrio kile pastor kamot ublay bisa pa ya kata nama kan ma ko ke parsi ba kumno jisu
pun pau om bawat na ke jingkran ke jungiru beliun bisyar tengah semua pastor ba kini diki ke ba ngatrai ba ni snow ba kini diki ski ba kiya ya ke ba utrai un sei ba ya ki bari ya ke ba ubri ule mo dak mau ya kata kan mau ya katuka ya kanong samaria pastor habukum no ke ndo ujisu la tip lupa ya ka ke jonton tengah jongka Henry uskeli ya ka Ka persyang man buri ila dia. buri. Ka kumba ka sat khot ila dia. Ka le ila dia kumba ka dai ka thai sati ma. Yes. Hakmat jung jisu ba samla. Ma uru di sati. Correct. Ka dai ngi yang tu bom la ban buri. Tra tip lut ngdong sidong shulong bo tra ma expose ya ki pop ma jong ka perthai men ta no law expose ulai tamba ubu ya ka por ke. Dai mo di pisong sadan. Yes, Pastor. Ka por kan sawan. Barkan Muslim syuk hiru. Dadah ka bakado, dadah ka iki ba perthai. Ngi ka iki boro ka pau syai kedar lut teh iki. But wat lagi beri ki persang ban buri. Handai ka kumbaktin jong ble ka ong ba ublei am udi ba bishar hak. Bat ka jing bishar jong u kalong kom ka jing syai jong ka sngi bamdan kanong ka serngiu teh. Te kum kibrio ngi perkhat ba ngila ban buri no kum kibrio ngi perkhat ba ngila ban ri no dan kum kibrio ngila ban ong bangin klet no dang tu ko singa pet ya ko ka documentary bang rang pet sepang jong ta ke kies jong tau brio udang le kata ka crime ka por budan arpos nem te ulat na kata ka crime te u penyiap brio kum tu rip kita kan thai te perkhat ba am tan betip mono te hadian bol adap nyop san snem kapau perthai biang kami usyakem bat usyaset hajil teh te baru kilingo akan kumdo kapau mo kata ka kes kami biang sabar bat haba bala interview bahiyeng jong kata ka kenthe gidi banget kidwai teh te kajing bisar hok ke jong ble kapau teh bat ngi sakri u ta ble ba kajing bisar jong kamde haduk bangin dala khlat ngan perthai hei bangin sayo ta kajing bisar ki arteli ki jat jing bisar mo bangin say kran hadian jong ni are kajing bisar jong ble ro ngi bakal apau nadu nang ni haperthai bengi la teh bengi nang barang ipet ka nuksar ka jing jong ha testament barem romo dan u kitab Joshua dan u akan bola buri moi kata ka ba ula hukum da Joshua bamdi bembet pensim nak ta ka snong Jericho bola sim la buri ba perkat dan betip dan bi perkat ba dan manu ban bishar te yu re klet ba udan u tau ble u ba u ba bishar hak ki bara bat ka jing bishar u ka pausai bat kumta mau bat kayeng ka sem ju kawan ka jing pendam pat kawan ka jing yap te ka dikata bo ble bengi sakri udi ble ba bishar hak temen ta ka paulut ki baro mla ban buri khmat jong ble babon ki brio ki patre ki kam mo ki bakrau ki bahe ala bodong ki dan ki kam ki balong ki juong kata ka matang YouTube juga sngo ba dapat YouTube robon ba kata bejong secret society teh ngat juong kata te ba kibrio ki ongi expose ya ke secret society lada secret society kala expose no te kandan secret issue ha kata te kamdi issue ke secret te babon chapang ki ni secret society is bingi yu po social media ji sha kamdi hiru ke real ngat jong begide makihi ki bapen expose khnang bang inam ya ke reality jongki ki penlong hi ya kibrio jongki ban fake video chapang jongki ngi priangka kom ke real hari ji sha ki ligla tre da kawai kam ke jongki te hari don pa ublay kan sapoi per kapor amba ublay un sebisar hak berkata kajing bisar juga bat kan pau sai kedar bete bat kom ki banget bonsian kala bodong kawan ru kajing du jing kerman hak kajing ba ngemyo ya kata kajing bisar hak ke kata kajing bisar bede banyo hak kajing kajingi namar ba dan manur mano bale selendat ma ka hak ka bede bingin yo ngemyo ki beduk ki kaang ya ka hak kajing ki kimyo ki berjenjar ki barangli ki kaang ya ka hok ka jengki kimia dan ka por lagi ongi le sniu ayu kan bangi hak banya ding ba kat kan ki jenjar ki litiet si ki jingkhang bede ki badi pet ya ka tu ka kam hari kimia ai ka hok ka jengki tedeng ta apa ki kerpat ki linyar pat chautrai i kumba kamwan rate ta ka jubab ka jing bisar hok ka jong play hari kata pangi tips scam ka kumba tien jong play baka ublay long u sngo te ka jing yam jing kirangli kambo ka tien jong play ka jing kaang jong rangli ka jing kerpat jong rangli bat habangi kaang so ublay pat ublay un bisar hok te ka get kene ka perthai ko mentangi i mangi tip ka yat step ka kloi ba te ki bara ting kata ro ngasuthu ba ka jing bisar hok jong play ro kan kloi kalong wot na bat ngimla ban buri bat ngimla ru ban set bat ngimla ru ban persyang ban bu
bancu ban ong ban under the Under the carpet. under the carpet dan under the bed bancu kenyat lut kiki baru sakandang ban ong ba amdan batip amdan bai i dah ublei dan Pitre sekono-kono ka kam pi de sakri jong blei ne kam sarkar ne kam kono-kono ro mla wan burik no blei bat ke judgment jong blei kelong sun bat kam slam shu hiro bat nang ni sakhmat le pin ibi ke jing bisar ke jong blei bat pin ibi ke jing bitar ke jong blei menta menar bubuan sin la syukran beta ke jing iet ke de sisa ke jing iet jong blei pakapoi ro ko por jong jing bitar jong blei ba ublei pan ba on sabi ai kita ke jing bisar hok ke jong u bat hak ta ke jing bisar hok ke jong u pin i ba komba ublehi uang ujisu ai ba kandan ke jing penyaklat ke bakrau ha padang kilang berat bagi blang ke jing penyaklat ha padang kinyut ba ukau berkata kamde hadu kata kasngi jong ke jing misar ba kata ka ayam ketin jong bleh ha kita ki parsi lo ba kata ka ayam kala jante jadi kini ke ayam ba mentangi i ba ubleh yam las dang penyaklat ki blang bagi lang berat nyut na ukau ba ke jing bisar jong bleh kala sedang ba ki beri kim sok thu ha kata namar tang namar bakam jia ai te ki perkhat ba kamli le Jadi nomor kata bah ke ngi kibri ngi ong ba ngindar le makna kan ke kam sniu hakabari ru kam lile. Bun ba kisakri jong play kile ke kam bamde selendat ki perkhat ba kam lile. Nomor ke jing bitar ba ke jing bisar jong play keempat wan te pasar. Hari antara wan berkata ke jing pausai kedar pat mentah. Ba komentar ki dan kini ki balang bahek ma pasar bagi dan bengipa ke bakilang ki bapau mentah ma. I hapo YouTube ki dan ba ki expose ke Hillsong gitu. Ini ki elevation worship mental kadang ya bahai ke bekani ke Bethel Church kadang ya teh tu pastor badan hang tu usah expose mental nama mereka ibu dan kata ke sex scandal ke jongo ke belali nak do mensya perkat bakam power teh hari mental Mula di pastor ke por no. mentau di Hatu ke por, Pak? hatu ke por empat deh te hadian jong kata udah ade Ule ya kata ke kam ke por bopor kalau bomot ne. perkelab long shua bun long pastor ulale hadian long pastor kidan kiba ong kumta baka kadang ja kum kata hari kadang be kejing puri ke hari kampau sabar te mata pa kapau i teh te yang ta ba kum kibrio namar ba kamja i te pasal ba kamdan kejing bisar kamdan kejing pamperthat kamdan kono kala bat ong ba banyak sngo be kasur do blei te ba this is wrong te bakan di kalong babakla mdan kum kata te takada kalau kapelong yu brio ban yele be kata man pen sngo ba kejing bisar hok kejang blei kamdan Hari ublei ubayu ublei bisar hak hari kapoi be kata kapor ke jong ublei ba ublei bisar hak but nang ni sakmat ngin yu be kata ba how ni snam arhajar phunrio la bengi ong kumno ru la rangi la ban le kumno ru hari ke jing bisar hak jong ublei kan pawe but this is the year bengi sedang ban menta ba ka wat haki banget ru te ki banget ki basisha but ki banget ki basu bam sha basu le men ke expose bet menta yo bet pelen utrai pen pau bete kata de hang ta ba ngimla bancu ban buri menta khmat jong ni uble be em te but andala poi par kata kapor jong ji bisar ba khado pat de hang ta bengi yang par khmat ju am ngin sesulong bet ki bamlat keren mo kom ki phasi jong jisu haba keren ba ka pen ba kadau ba tu bri omlat keren chu te usu skap jar bet omla so banang abau jisu labu jing ki Saya gitu ke jan. ha omla so jeng jangkup jeme omla so ban ka su skap jar bet ya kan pai kum kata kapor ka jikim jingi ma bagi nam la so ban jubab ina bar bele ka jim bisar hap ka jong bele kala tri kam mentar mentar kam ba hadu ka si jingi hap dero nang ni kelas tang putar Nang kejing kordit keladon ni kan. keladan pasal keladan jadi mata kadang ka jing duk ka jing krau ka jing tim kan ni ni perkhat ni suong bet tang nambar jong kamariang ikam ta hari ki ngimpet pate kidan te kita kiki basilandat Isgo kumba kanuman te kani bari kelas dang pat kani Te kumno pastorang pisgo fi alo jong kata. Pat kata ri ga jing shisha bangi ya phai ka nakaktir ka jong blai bet. Ke ga bangi ngi le nginam la ban buri no new blai jingi. Tarau ke bangi le kan sap wan ra ka jing pen pa bet ka jong blai. La bangi pe ya ka khtin ka jong blai ram haba ha ka por ki prophet. Blai usai ki prophet ki bakhra bha ha ka tasmat ka bre. Banwan ra ya kata ka jing bishar. Banwan ra ya kata khtin ka jong blai ha kata ka gm ka jong ki ublai ui ba wat lagi de kita ki break bla jit ki jong blai hare ka gm ka jong ki ka me dei ba kata ka nong rem ka bo blai la khot iki kadap stand ka jing de score kadap stand ka ngalaban ong ka don kata ka corruption ne ka don kata ka jing ya ka don kata ka jing nong ut ha ka gm ka jong ki hey bu blai la ban sha ya kata
Tara usai kini ki prophet ki jong ban ra ya ta khtir ban ra ru ya ta jing bishar. Ban bun sen nakiru kim jusngap ya khtir ke jong blai. Kim sngap ya ta khtir baki prophet ki kren. But namar baki kim sngap ya ta ke ege bo blai kren. Blai ra ya ta jing bishar. Ra ya ta jing jot ha ka gm ke jong ki mat tisha ya ta kidang mot blai wong kidang mot ba habaki mani ya blai kidang mot ba blai nation ebet ya ka gm ke jong ki. Henry blai ra sha ta jing bishar. Mar kita lech sha kata jing nong bra kumjuru ha ka jim ga jungi ha bangi ya chi sha ha ka ne ka perthai ke bangi ngi le la ngi le chi sha ke bam dei kan wan bai ka jing bisha mar ka khing ga jong blai ka long pa ka pop ka jong phi kan lap ni thi inam la ban buri e kata blai wi ilot kam dan ke bala ban ri akhmar ka jong blai ngasat apok ka chronicle ha ka art chronicle Hani ublay ong yaw news iam asa. Udo ong iu ha kani gadakot ka bakandai. Arkon ka khandri dakot bakandai kong. Namar ki khamat jong utrai ki shat keleng ha ka perthai baro. Ban pen khalanya ladi bar kita ki baka dono jong ki ka janai hu. Ha kani melali be namar nado menta min si ya katma. Khati nga jong blay kala kan sha ni kong. Ka khamat ka jong utrai ka shat keleng ha ka perthai baro. Ban imla ban buri no blay. Ka khamat ka jong blay ke ilot ke ka bangi gile wala kita kiba marjan jengi wala kita gibaran haka yeng kesem ke jengi wala la ngaong la ilok jengi mi la mei pa jengi mi la ne ki para ke jengi mi ndre ublei ti ui be ka khamat ka jong ka shat ka leng nginom la banri na uni ublei ka khtin ka jong blei jermaya la ka nu pai kata ha ka lenong ka ba apulai wang ba ka beneng ka dap yanga ka khandoru kam dap yanga haingin la banri ublei ngim la banri ublei ui bet ya kata ka jing sha tadaw am bunsin am ni sobet ba uni ublei ko melakan di sadar mene ni sobet ba uni ublei am un isn bet le ka dandu ko por ba ublei long kan wara ka jing bitar tadaw ka khtin ka jong ublei ko ong habangi puri tasman barem bagi puri ru ka shiti skinong hebru ka khtin ka jong ublei hantu kala da kren sha lupa ba ong ublei de ublei ba bamdu da ka ding tadaw ni hab su thu bai kata kalong ka ba ima ban ha ka khti ka jong ta ublei ubem la da ngi sha ngi su thu ka ta ka jing bakla ka jing palat ka jing le persha ka jing ijli ka jing ya ublei da ngi su thu sha bangi la le persha ni ublei ai bangin wan akhmat ka jing snake ka jong ublei ka khtian ka jong ublei abang ai puri ka proverb la nang ba pra ang to ka khot ka bakhat lai kong utaw batap unum yo ka jing snake andre utaw ba pla unyo ya ka jing snake tadaw la da ngi pla ublei un ai bi ka jing snake ndai la da ngi tapat ya ka jing palat ka jing ngin isha ya ka jing bitar ka jong ublei King jong blek la kan shay kata. Kari kata pastor lo jang kata ka jingkran Jofi akan ma yo we na ki shakri jong trada ya ka ba bleu da ong ba ulong uni ulong kum ka dunu jang arab pastor kata ba gade tin no bleu da re pose uni uju yu brio pastor ule pa ya kata ka kam ka bari em ya ka ba unang thmu ba kata ka jingle ju trai umlile re bleu da pan pawe ta kata ma kam da de ya u marmet re bleu kran li ba junu da ba ka ba kham so shop tiang long kata ba ublei uspa kranda andre uni no tulu pam pastor ko ka timble ko ni pastor ma arsamal no ba khar khot ka ba spo ter omni menta na magata ka walam kan ino ya ka yeng jong me lano ru but namar bala kranda uni unong tulu pam pastor ni ita bakumno ublei pendap ya kata ma ngajo ya kata pastor ma lesi ublei de ero kata hande namar bala kran uni skri jong blei yam pendap pastor kata kan mau ni ka por kumjo saya bakumno usnang ya u yo Hezekiah mo wang penbet ya ka yeng penbet ya la ka yeng yo men yap ban ngi ya kata bakum no sisha ba u Hezekiah so tho ya kata han hadian bo pedang sobha ya kita ki berion na Babylon sisha pen sniu ya ka yeng la jong pen jot sni ka di boro ka we tikini di jing maham pastor ka bangi kan nang ni ta ba ka ige bangi re am ka ige bari ta ya ka ba kum ki beri ki le am le si uble le si unum kran marmet han re ukran pat lim bagi sakri pastor besong ni namar uni uju ublei ukran ba proverb uang haka proverb khatway dekat boleh foi om ni hakmi ya bohok on ainong haka khando sakat no tamle ya boman bai kenong pop takamut lada ngingi bakala pastor kata ka jinglong jing jungi ublei yam ngajo ya kata ublei habu unjuba pe jindwai ujuba me khando kat no tam pastor ya kata ka jingle boman jum beri ulek ni khando hi Kalau omni pasama ka jimbakla ka jimburi am ka dijingli kenang. Kamdi shu jimbakla. Mara buri te, kumbal aplan lupa te. Kamdera ke iki ka ba ong ngabakla rang buri no em. Kata di ka jingli kenang ka di. Hey po Bible mo hindiat long bak. Ngiyo i sisa kita
mo baki buri kia along ba kay bagla ale kong bay postofer la batay mo siya pang yung David menangi laong akan nang rasa menupat baki don kibala Ujuna apa? Ujuna ramut buri eladi. Hagaling reblay kandang yu nang to. Waban mi. La expose yu ta bublay mo. Semenurnya? Karakel Oh, kau ngomong to? baka buri itu ka beli tahu kablay tau. but judas ro ulah muktebi lalu dia gitu wadam ru Adam lay tahu dalai iri sedon dieng orang saya kan dieng lala ban buri yu ngiyo isya pa ka Bible ki babon ki ba kiri ki ong bay ba ublay unum tep tang nginget ublay han ngi kwa ban buri pat na ublay han habang ipuli pa diktin kan jong ublay ngi tep ba om dan ai ka balari akhmat ka jong try kan kilong ki ba pau sai kedar hakmat ka jong tadai na mga ta habang ipet kita ki jing thao ki ba im hakal nong ka ba sao ba hakal nong ka ba khan riu khat ban nong kong ka batai ba we ni ki jing thao ba im la ai ya kita ki angali kita ki pliang jong ka jing bitar jing thao ba im ba batai tu ban nong kong jing thao ba im nong ba sao kong ba dap da ki khmat sudah kamu mo sai kedar khmat jong blai mdani eru em bar habakawan pat ka jing bitar ka jong blai hangta kalong ka ba ma ban hap gen haka jing bitar ka jong belai bat haka jing bishar jong belai bat ka jing bishar ka jong belai bat ka jing bishar ka jongi ki breru kanya per ngadang hikai man haka ni mo bangadang batai bang kai ka jing but jongi bat ka jing mut jong belai habang apuri kitab jing pen paul nong ka ben reu dokhat ba khandai si pho hang tu kita keduan kita gi men siem ki ot lanu atrai men penihar keput ki perkhat bet ba ki sya peniap oniok peniap hari mga pait pat hakalenong ka bakhan riu jong kitab jing panpao hang tu hakaplyang ka basao habo blay pat udale em kalong ka ba plan ng plan namar belay hakalenong ka ba hang tu hakaplyang ka balay upenlong yaki bakindi da kasnam namar belay ula wara ka jibitar jong u ba penhap halor kiwa bar ki pukri ba ki kala snam lu namar ba ki la panjaw ki snam ki riu khoj ba ki nong itu lupa try wang di mentara senam fi haiba hakanong ka benriu ki ang men peniap kaput ki perkhat on peniap anu blay kon peniap iki upen kordit yaki ngaci ong ka jing bishar jong blay kam dei ka jing peniap peniap nya pi lang ba kata ba pi da kwa e banyap ro pi num yap namar ki breu hang tu pi na pet hang tu nongkong du ki tu bala pediang ya dak jong bala klau kumno bakin sa pen kordit mi to jaw ba ar ki jing im barop dan pot duriau ki jotlot ke kelas 6 ko ke kelas 6 ka mot kata ka dik ubri ukwa banyap klam ong ba kita ki beri bala priang ke dak mal klau ki layap em kadon ka jing kerdu ka jing khai ka jing kerdu jong ka mendi nang ta pan kordit syut sok pan shit ti kata ka dik ke ba ka jing bi kata ka dik ka jing bishar dep ka jong tribe la ne ka jing bitar ka jong tribe bat ka ni ka long ke ka ba ma ba yangi namar balai ngi perkhat ba em ublay punum bishar Blay di tang blay jong ka jing map. Hari ngiklat pat ya kan ngoi ke liang ba blay ru di keding ba bam do ta. Ba bul sen ngim jukran lor kata. Ngiklat mai ba blay dap je kedai dap de jing. Hari la ngi buri bangile khanang hi mangi. Hakmat ka jong blay ngim diang hun ya ka jing tridap ka ibu jisu la le. Ong fi kalong ka ba itiang bahan namar la dangi ha kata ka jing bisharam kalong ka ba ima pala tapi bang ngitip ngila nang nginum la taban syaru. Ya kata hari la ngi kwa ban light dulu nak kata umla akhirnya ta namar balai namar ngila le ta kumu akan lakwa try ban light haga por bala bishari u lakwa e ban light bu Joshua da khon da yu akan udah khon dan tu handai kamut bawon pin ipat ke jing senai ta kadi ke jing ma habang ngi bure po pila ban buri ya ka affair lada fil adon lock fidon samla shawe pila ban buri Hari kamut bahkan risa kan sepau baik iya kata. Barang kapor bapau kan. Kalau enggak baik fiang em ngalayu. To nak para beriu yo kan ya kadon ka solution. Kamat boleh pin ai jebab yo. Nem lo namsta. Dan we ba sin ba ile kumta. Iburi bi de bola dan samla shawai. Kini ka lok chuan pha dwai bi am ne. Dwai sngo with the pastor. Ong ni lok jonga udan lok te shawai. Te kam tip pat ia ka jing sisa. Re habakawan dwai sini. Hadin nanti kami nang ni na po na caka dwai
Kamu tiada rum dia ke iu lok jongka bak kata kau ke beriu. Tahu lok pau dah mudur bakal lok kawan budin you. Ya kedit. Jadi kita ba karo kam jutip mau uru udang tharai be bakal lok kam tip andai dia play pat ubapen pau te kata. Tamut kata ke jinglek buri baro la pau pelan bite la pau rengkau bit mo. Tadi kita katip no na duk tak sengi bau ni lok sunga pleng uri lok sunga wei pat. Bagadi kita kamdan kano ka pop ka bamla ban buri khmat ke jong blay sin mengi duai boleh expose yang tiki pop baru. Maka Bible ka ong tamu pastor na ke Hebrew ni kan long bersaud kot ke ba kat like ong. Padam don ke jing tau ba klempa wa khmat joku. Leki ek baro ki long link khoj bat ki ba pau persya hak khmat joku bat ubangia don kam. Dan kano ka bangi ong ba ladangi le butrai yoi. Tadi tanga snow yang ni kawai ba ngihapan kalah ka bamut shisha ladang ngingi la buri te ki pop gi jongi tarau David uyam khamat jong blay ongam shim la buri rut na me men map ki pop jonga bat ublay ongala map ki pop ki jong me tadeng tanga snow yi kata mo tapi le pop bahaba kalah ka bamut no menta marlem da kumta te la da pimyang ha ka jing bishar ka jong briu de finjang khamat ka jing bishar ka jong blay yi kata te finom la at kinabi Baktin ke jomblay ong Jeremia khat riu de khot khat nyor ong na baki khmat jonga ki don ha ki lenti jong ki baro am shim la buri ye ki na khmat jonga lemne am shim la buri ye ke jingle bom hok jong ki na ki khmat jonga tane ta mdan kano ko bala ban buri lada u David u ong gum tau sung thu ong lada ngasiang ye ke jing thia ang thia nyamra hang tau dan lada kiu sti shabdeng shabat jrong tamru hang tau bleu dan Lada ngapong di kitap niang junga ban ngiher satai ka mingi satai shabadum ru hendak kita ka jingdum kan kalalong ka jing syai ong shanung an ri no mun sim jong we tagadi kita ngim la ban ri na khamat jong tra tadai ta utra la janwan lada ngim pla lada ngim yathu lada ngim kala ka bumut shisha kan long bikum ka Epstein file mo kan sapau pelin persya kan pele ranya pi tadai ta yam linyar kala ka bumut kan bagapor ka dang don Tadi kita fidang le eka pop mental se fiong dan bai dan bate ublay sa expose eka pop ka jong pi but up hadok poi kita ka por pin sa le ran kadai bapin kalak bamut no menta kat baka por kadang don lemda kumta udan unathan uwan sepun pau ya ka pop ka jong pi kumba lapen pau ya ka pop ka buri ka jong u David tadi kita ngi ba ublay jongi uday bishar hok bar bishar shiliang ru katar jorjo u ka biang bisbiak kam no shiliang shano kabiang bitik tagadi kata ngi snow kani ka por ta kam sim gi jing su it ya pi baro wanum imsa aga pop wanum le sa ya ka pop wanum snow hun sa ru aga pop dai ka dai ngi bangin kala ka bamut no kat baga por kadang dan Kadang kau ika abstain file rup pastor badan apa ke Bible asli amma pastor pialap kata tengah kengeskun mau menta ba pikiran cipang ka senduk jutang ta apa ke tepel bagi Parisi ada baling dok ki sakri menlek ke badan senduk jutang. Kenapa pastor pikiran tu? yes kalau akan mau pi kadi kita mau ngakan mau kata ke jingkren ba kirang baling do aga jing sisya ke senduk jutang kamdan syu aga jaka ke bakentang tam kala ja ke senduk berkadi kita ha ke sengi ke bau jisu yap lakat ya ke jingka ajung ke tempur al riang but haba kala akat kakat na jerong syatrai na jerong syatbian but hangta haba ki kila expose te ya kata ka jing syukur jung ki rumah dan ju senduk jutang ai kum no kumta marba laburi ya kata brosh kata kinang tarai bet ba kadon ke senduk jutang ha ke jaka ke bakentang tam Henry anda hau jisu yap la expose ya kata Sumut pastor pat yo kidon kibrio mo long ini keren ha ni kapor pastor nga kwar pin yu kinyo jingbot kinyo jingkerman kidon kibrio kadon de jing pini kendo ta ya ke bakila le ki kwa man kalah ndoi ki perkhat palada nga ya thu nga ong yo kapra yo ka jot kai long yeng la ne ha ka kam kum ta ter ya kum kita kibrio ki de ben le kum no pastor kita ki jaj beriu shisha ki perkhat ya kata tengah snow lada kilak penbong ya no ngas udah pelik pan map he long ki de perkhat mo sumut ne
le perkat bah ta kyong shimut manta udan affair ubri ula don lok udan affair shawai usutu ta don jimpeni kendo pada sunang manyo e ka jubab kumno tharai ngan ne yatho ong yok kaprano ka yeng jonga ne kata ka briu ne ubriu ru banyo tip ya kata uri ban le kumno ladau tip yo blai ladau i no ia kata ka pop ladau plang ngai ka nam dan hira ka jing pra long kata ka briu ne utau briu ba yo sngo kita jipla na tharangi hap hip ni ya ka jing isen ai ne ka jing ai mo halo jongki namar ngai i ka ni klem plaru ka briu ka ma bit te dan kiban phat dawai hang ni blok blak klem sansin ru ring ngai em ka lok ka ma bit te tambang ngai i pu chinrang teng teng ung pular ban map kum ba map ka kan thai pan kata pan ka long unequal te nganum o atang ka jing klem mo ndai kinat semua la ka de ha ka pisah pilain la kum shim no mo ha ka por pat tip ba re la join ka jing ngai la wan le ka don be ka jing pe ni kendo ta ka to ka jing sung pen rem chim na e long ya kum shim no jing ki briu ta oh long kum ta la long ngam ong e ba la syo nak we kan tin ngam ong batu an la kum jrong kti no jing ki we bam dei tare aden dala kala ong dali ya thu semua ini ong kum no la ni mo la kum le ya kita ki kam ne la kum ngadum ong e thaki kam het la kala kum shim ketiar la kum penja rele par bom tip hari hadin dala tip pat yaki pastor kita tang ki perkat ngalai pla kum no man namar hakata ka pu kidon ro hang ni ngaso kidon haka kila kala kadon ko to jing perem halade lade ki fight pat namar kini ke jing le ke joki ka mun suwa bo boman usdang ban penrem pat yaki kidi ban le kum no mo nga ai lamba kan long ke jing erap haka ni ka por ya pir ki bapet yo pi ya lang ba kum kita min kong e kin mau ya kata mo kum u zakayos mar mo u udan ya ka bor mo u shong kata ka position bula ban le kum no ro ye ki breu ki haban chu sangap jarbe te ule be da ka bor u shim da ka bor u tho ang to ka ba uman u thok ang to ka ba man bagi breu ki haban sangap jarbe Henry hadin ba uklak umut hadin bu yeshem eu jisu ka ba ning kong e em ukon mau ta ka pop ke jong u su tho e ni ka wei ba ka ta ka ba nga le em de ba bakla namar ba nga la shim jubor ya kata ka bam dei hok ka jonga tading tau ong ning kong e ang to wong to nga subha hin puli mo Rei habau yang jod usakayos ula ong hautrai hakmi ya kabashi teng na ki eru ki jonga atrai ngan sa ai hakibodok baladang la shim club ya ki eru na ununuru dakaba mudoi lamler ngan sa siupat sausha piwangan ai no shwa shi teng ka bang adan shi bedok mar ben shwa na ki bedok u kujit bet tang ban yo lat ben kujit bet da de ka commission ne la da de ka ta ka sudawa mo percentage ru ese ule e ka ta de bat udah mudui lene udah shim baklaro ida ka pisan na ki breu hadien ba ula pediang yu Jesus Christ ula mat yu Jesus kadang ke jimpin kendo kala dungak ika do anut ke jongu bat kum tahu ongan ai no shiteng na kibaduk wongan ai no shiteng haki baduk bat hakita ki bangala mudui lam ler ngan ai no sausha yaki pagali kita mo hagini gisngi ngai sngo shibuan bak don ki briu ki beshim pisa ki shim kliang kum tu kim ju siu de ki tharai ka biang me kani pi tharai kata adale kum ta don jingker khu tharai kamlong pi ka jingkur khu te kata nama kidon ba shong wai kim se bai wai yeng ki mi no nang tu ki le tu long kalong ngi hap an sung thu be ba ngim long ban shim ya ka bam dei ka jongi oh hanre ha ka jing em teng teng ba ngi pat tip yu blai pat em kala long ka jing million jingmulian mo ha kada ka jing million ngim sungo e shu kam dan shu kam sim pan ram dan gibriu ki ong pastor ki shim keliang nangi ngi ai da ka donut ka ba susun ai dalit payan em na kita gibriu ki berngam kala myo shuiru ki sungo kumba saram kala kita ki nong ai tapi ka ong no pastor ka ting jong blain to na sam lai po nyo to khot arfway ubaman ushim kaliang bar umsiu no apat henrei ubohok ule isnei bar ya ai pigari kata khubor ka diga ba shai ubaman ushim kaliang jusiu lada ki briu ki shim ya pisa bar kim jusiu kata ka diga men sim baman talatikina yu baman ublei sabishar manta ki sngo kumba shim pisa khandiat ki bam e ka tu ki sngo kumba ki yonong reka tu kan bam do kala ki pat hadu ba mdei tang ki war ki kon ki ti ki jong ki pateng la pateng ro ki nam long briu ki long marat bite ne bisngo kum no na halor kata pastor Terus so kata ba opi namar ba ibat ya ka jingja kitin jo blade kawan me ka kas mo kadal mi pastor
dengan perkat ngi jupuli ba katu kitab Deuteronomy pastor ya ka jingger khu ba ka jingtim ka jingger khu am pastor ngi pet nang kitab Deuteronomy ka tang hakal nang war perang ilap tang ka dekot bening kong dokhat san hal tung i pastor ba ka jingtim ka kham jorong ta ka jingger khu ka daw juong ma ba ka jingtim ta ka wah du sau pateng pastor te ngi sutu pastor la da ngile ya kata ke da ka jingtmu jungi am ting la ka jingtim ka man hangi hang tip ka jingtim kan wan pia ka pateng da kadau ju oma bagi jingpang ni tengkiar pateng kom tatar ter bente pastor dan manu pastor bala bet yo tu sembaina yo ta kadau ka hiar Kidon ki beriu ki ba shim pisa da ka bamdai shim da ka ba diman. Noi khlat no tu beriu em. Tadeng ta tu ka yeng bu thiet ki kali bu thiet ki jaka bu thiet em tang ha ka pateng jung khon ki khon bar khoi ki la de lut. Di tat ru ne ba de bu yo nong ru di tat ki khon ki lali kata. Ne bi sngo kum lo lor kata. I pastor si sen hi mangisim jong ki wei am ka bamdei ka jong la jong. Kawan ra bai ka jing yap but ngin da pek ba pa ka Bible kata ka dei ka khon jong Laban ka Rakhel. U Laban wa ngawan wa tang ya kata bala sim na ka yeng jong ba ta di blai thau. But ka Rakhel ban buri ya kata ka pop bakala sim ka thok. Ya ka jing long kan thai ka jong ka. Adin kata ka Bible ka batay kali ka kampoi hadu ba kayap no ta tong perbakai Benjamin ka daw ka day ba ka shim ka thok ka syukor ka kham kala bumon la perkhat ka way ka banta ka Rakhel ka khamdan re ha kata Ka buri ka pop. ka buri be ya ka pop hanre u blai pat u pin i pat ya ka jing snai yo Joseph bat yo Benjamin ka daw hi ka day namar kajong uje kau benamar u kala bamut no haga babiang porta but kani ka dei ke namar ka Bible ka ong namar ukpala ne ka keme ki khon ki long ki ba kentang ngiyo iya kata but u Jacob ru ulale ya ke bam dei udah pan map ru no iso ngiyo iya pa ka Bible but hakata ka jing pan map ka jong um ukloy ban siu ya ka dor udah pa ya ki jingri sakmat na ban siu shwa ya ka dor but mau ulatin si siapa ni kendo yo iso. Handa ublay namar yo i ka download ka babait ka jong upan de ka download mau ka jong iso. Om tang kata wat ka download mau jong Laban ro. Kada da. But ngasko bait. Lada gi don sen bangila kala ka bamot ka don ka jik perem yang i naka ka bangila le ka power bamon suwa. Namar bangi patip yo blay am ngim so ban lem. Ta kidon babon ni kilet klang kita ki street fair ni gino. Kayo so babon mo. Kishim mi katiar. Gitu beta. Ngalam na video gitu. Henry kim so ye hero. Henry hadin la kala bamot am pindi yo iba ka ba filale man swa pim so je peram. No pidon kaliang. Une ubaman upenlong ye pi am ba fi so tenat. Henry onda ba kala bamot am mesiem baman pat kawan biang api ban peram. Menang kume akhok ne kum pha bale kumta. Te deina mar kata ngihap ban pla. But along ke bala ngili ban siu kidan hajala jungi le ki abam na dukan ki bam sha am siu shu mentang ngani ngaso ba kidi ban le mdit hoi nangkong la phim padan ru ka we kidi ka ktin ka ba shai le pan map na ngala bakla kani kidi ka ktin em Shubu mata gitu ki bayang asurok ba shim pisa ba ki kali li pan map tang eno. bamla pan map tu umla kan henry yaki ba pitip te mon kida ni ke bangim la shu ngim tip shu yadong ila le kata ta kala ya bam tip henry yaki batip dei nama kata pa iba hang tu udah batai ong ngan ai no siteng si kibedok nang tayo bola kabang kida ni ki beri bangim la henry kadon hi ki jingle ki jongi ka ba yo bangi dang la kan lekila bandai na ki ba it ki ba thon marjan ni ta bun sin em ngi shele snew yi ki tahi jide bana jangai bala jangai le kham slam ye ki to bala dei namar kata ka jing ya dialog kabun kalau ong lupa ki singi bakadu kini dialog kadai ki sya manta mano ba syukur ringi di itu bala syania ya kitui ki ban ya shet ro makihi kidon mo teng ya tip ba teng ki try la phadi jaka ong de ha kador so pho tengka i bala itu bhai ini ba peniat je bai de ye jaka ini pan terwas par pho ai be i try kata te hatu kata kam dei ke ba bam nong tan lapalat deh. Kabam lalot kan. Labam lalot kan. Te hang ta menurut bani tu itra tang fil akman. Bayu apa pidi tang tu jaga film la di syu. Fi haman yet te la de kai ka jing bakla. Nama kani ka di nama teng
ngi baklah kede dok hakita pastor ladang ngi long kum tapat long nganong fi kalong ka ba ban lai pla ada ka bible ka hikai ngi ban pla ban pan map om dei tang na ublei ban pan map ru na kita na mar belei yo ka pau sai ki ke ka bobure ke yo ka si bagiang ka mat jong trai le yo ka pau lut Ketu balik diman pisabet, dawa pisabet nagi beriu tamadon nil di ka bor golong nu turu. ketar dei bakla haba pidon ha ka bor beli findawa ka bor kala war rahi ya fi mo ha pidon ha ka bor fil ayo na ka jingsi ko biang ala filai bandawa ta ka bobot pibam Kabamut ika jingtim kan wan be hau tu beriu war gikon gikti. gikon gikti kata ka dei ka jingsi sa ka kaktin jo blei ko nang no na pastor rang kita Ketika jauh boleh mau diturunkan kan real, udah kerap kendai kaum ni. Menang penkeriang ya kajing bisar. Mewat nyau siang kemat. Wat bamsap, namar kaba bamsap, kapan malak iki kemat jongki bestat, bar kapan kelador iki ketien jongki bahok. Do not accept a bribe ma. For bribe blinds those who see. Reim dei nga bribe. Reim mentali ka dei ka demand. Lada ka tangkata ka ba shubam klop ru. Kasniu do kata-kata ka noli ka demand. Lada demand pat so blay le syai. Taka kan siu da ka ipat. Taka dei kata habu blay ong wat ka momut ka don bi ka jingtim de. Lada le persya ia kata ka wat. Habulay ong wat peniap, wat tu, wat kelim, wat sakilam ler. Habal ong wat, lada pen ken. Teka don kanong ka bakraw bahalor kata. Tading tahu Jisu, nanti tang bush ong wat. Henry haba ong wat ka don ru bat ka kuna de. Namar bahal ong wat sa jay yang ni, wat sa kali yang ni. Ha? Kajing maham na kisinong ka don ru ka fine. Buru kalau kelut pastor. Ha? Baburu ki balik kelut kile malak itu. Ya kata. Kilong kum ni. Blay uang wat WRT kiki ong wat WHAT. Maka iba kata kan. Sibuk tadi. Iba, hang tu cakap ong wat hang tu. Hang tu ikan. Maka long pun malak iki adu kata-kata dia. tentang haba kile kum tang akan mau do niwei mo la tho no parking do niwei ni ki samla wat ngi hi te ki mut i peniang skuti kan te ong eu ta ba nang start ba bit te peniang atau lupa no parking tu mo menang pulih kan fi tentang ngi hab ban sutu te fi tentang babon ngi pulih ya ka bible ngi le pat bam nang pulih te bam nang pulih te mlong ram haba ngi pulih te ngi habanya kat kum ka jing pulih ngi mla ban long pat kum bam nang pulih kan Tadi tahu u jisuru ong yu pol ong memla ta ben kenjat persya igiding tendung. Habala ublei ulong be uding tendung. Fi kenjat persya igi an gi jung u fi kenjat persya ya ki hukum gi jung u. Temeno bomong mong tau nong kenjat am. Tagadi kata kadon bi kanong ka bakraw ka jing mensaw ka bakraw habala tho bet wat. Tading ta ka jing maham lo ong ka jing maham wat. Marang tu lah po, marang tu hatrai lah tho fine kata. am kham tam tu jing maham like mo tu jing maham like te don Imam lai. Kena kata danger. danger Batang tu mungkin baru kata. ngi hab ban sung tu kalong kum tang ai abo bleu on te kum ba fitu fiting ya kalaj And beware of dogs. Sebab kita dah belak untuk hang tu kawan kajing bisar. Tak kenal kim citrek berkata. Kading. Kada yang kata seben kabarim tangi ibet kading ke jomble ka habet. Ka thang be yang tu usa ubat ya kata bomde unbat. Senduk jutang hang tu yap. Pe ki kon jung elir ki le ka senduk jutang ki yap ka thma. Ngi kata mau nuno boleh persya ai. Ya ka khtien ke jomble yap yang tu. apa bible te bon pas kun aron ru arngot Ah, kile ka ya ka temple ke jong blai kira ada karanga khala te yap ki yap. kata ka dei ka jing si sa namar ha ka testament thamai ru ananias ba safira yap thok musim ko hang tu yap Yap te. Mdai dang testament berim wa testament thamai mai. te yap harangi menta pa am lele jing ai pe yong ngi sim sting ka jing ai kam deny ya ka justice kan ka justice kan wan be hi kan ba ba ka wan ka long ka ba hang ta kan Ju hi apostol bakran sipang ke jingai ma. Uang ruh ka siti sinong Efesus teh. Kong ni. Namar kalong ke balik ran wat ban yathu. Ya kita ki balik ha kabri. Henry ya ki baro anda 8 ram ya ki 8 pau da ka jingsyai.
Namar ki baro ia ka balapan pau kalong ka jingsyai. Di katakan ke beting mo, wala kaya jing ai ro kadan bi ka jingsyai. Ki bari long on pan pau. Ngimla tu macam sting dari bi sting advantage. Advantage. Yang lalong sim kabuno tu. Ya ka iya so ka jing ai. Kumtang ngi poi biang kodan ki jing kren bi ngila kren ba. Maru blay udah ulong ka jing iet. Te ki beri ki ong blay te badap da ka jing iet. Te lai udah ngila persya udah blay na maru udah bo iet. Le kan no le dusman bi uru le persya uru udah bi bo iet. Iklet no blay ulong ka ding ka bam du pat. Kata pastor ni kan tengok ba. Kata ngong ngi jibekan ma gi beri ngi jibekan ma gi bengak ngong ba. Babon te ki le se ki no hikai kan ong ba fikla bumat pinyo jing sup. Ngong ditang mangi hang ni pastor ngi ong ba kata ketien. Lagi kla bumat pinyo jing e ta. Kamde bang ibu ya ki ga jing e Henry bangi pen ada kar ga jim jung ki da bakin lat na kita ki kan. Ngasngol bukan no manena pastor sepang kata ka jing le ri ne ka jing le ka beri. Ngasngol bitang kata ka wi ba mangile ka beri pastor. Ngot yuso uso ulong so jing tim uso jing yap baik om tamangi Henry wat kita ki pateng jing itu ta ngasong banyak kata pastor ngi kena menera tadi kata long bang haban septian pastor utrai namar kita jumlah ko yang kata bang septian utrai ikan dak ka pastor pastor takada u agur pastor pla proverb lai po dekat bang pan ya kini artli ki ngalapan na me wat karnga ki hanga kat bangam pat yap tupin kerja sejengai nanga kajing thala bagi jing lam ler wat aya nga lem ni kajing keduk lem ni kespa tepesa nga de kajing bam kat bambiang nga yo bangan ngudap bat bangan len yeme bangan ong trai lu lan ni yo bangan duk bat bangan tu bat penten kamben nya ka keteng trai boleh jonga jadi ki bangi ki pat ba lan ngi ki banget lan ngi besep ti trai ngin panu trai tadi kata pen ria sejengai ngi kajing thala bat iya kajing lam ler kumju uang wat aya kespa lem ni kajing kerdu namar uang ba lada ngarus pa ngan sekali utrai ulong bat lada ngakerdu pat yo ngatu tinggi hapan tu pastor kini diki butrai wikai ni Ikalong ngi haban ruspa man ruspa gi ma ga jong blay de bingin ruspa ya tanam tai ladi kan ti ladi te utrai la tip in pen biang ngi ki baro tangim de hiru belong ki baduk namar la duk tagamut de blay pat wen le ran namar ki kon ju umnu kin duk habuk pa de beruspa tadi kita ngi poi biang satu ka subject ba ya ka jing bishar ke jong blay de Isaiah pen kan ma ba kata spang ka pop jong ka Babylon ma fina puli na tu kalau nong ka ba sau fu nyau jong Isaiah kan dekat ka ba nadu maning kong hi gum tu ter dengan puli dekat bispau ong naba phala shania hala ka jing bomman phala ong don ba yo i nga ka jing start ba ka jing tip jong pa kalapen bakla ya pa ti phala ong ala ka do not nga long bat don shu no lor jonga nambar kata ka jing sniu kan hap apa panom tip shu ya ka jing mi jongka ba ka jing jenjar kan ngat apa panom la pendu no ya ka bat ka jing penjot no kan wan shi sendan apa ya ka ba pam tip kan khot ka ba khat sa ru ong mo kong ha khmi kin long kum ustat ha ka ding kan pen ing ya ki kin om plat no ila di na ka bor thli ding kata kan om long karnga ban shu pen saat ne ka ding ban shu shong saat kumni kin long kita ki ya pa ka batrei shitam kita ki balaya khai bat pa nado papanglang samla kin ya sakma wei shalaga jong ka jaka onom dan bapen im ya pa tadi ta kata ka jing bishar ka jong blai mo un pen ing mo ye ta ki breu ki ba snow kemen ha kata ka jing bomman ka jong ki ni ki beshania ha kata ka jing bomman jong ki da ka ba ki ong om dan bayu i nga baga jing start baga jing tip jong pa kita pen bakla te yang is teng is start ban you blay teng is tip ban ya blay teng ta blay who is god ma where you blay and the like shem shay blay tong there Habang man, who am I? ko mo ong Paul ken ma de way mo habo you can do you jisu haglanti ha Damascus Kata buat bagi Israel ru aba ublay wan here haulum senai kita septi yang keren banget Moses pernah bikin keren lagi nem ta ublay abo bitar pa syaitan ule ka pop beri de apo do not ula perkat ala ka jong ka do not udah na ka presence jong blay ngalengo be kata de udah na ulum ba khoi jong blay uya ya kita ki mau ba meding udah na ka presence jong blay re ukwa pat ban long kum blay
usyukran hala ka doonot uklam keren ru hau blai Dari blai tip te ka doonot ka ju ya kata ka jing khai ka bala don lupa apa ka doonot ju mo wong an le na kum ne ngan le na kum tai mo ngi na isaya ka nong bakhat saw ka khot ka bakhat ar ukran hala di mo pastorang mo subhan puli gitu kumno mela hap na beneng ko lur shai ukhon jo ka step kumno la odno image ka khando bula ju pendam len ye ki jat ben real tem la ong hala ka donot ngan kiu sha beneng mela ong hala ka doonot mut uklam ong persya yu blai le ukran hapo ru tang ka ka jingmut hapo jong uru te blai tip te ka ibu perkhat nang ta wong kumno ngan kiu sha beneng ngan kentiu la ka khet hanang ki klor jong blai ban ngan shong halor ulum je seng haki bakut phang shate ngan kiu shilindat kilo ngan long kum ubhajrong tam pi ukwa be ban long kum blai dong i puli Ezekiel ro ni ka nong ba arfu prang tu ka ye thu ingi hang ni ka ong ba mo tu khat ba khat saw te lai arfu pra khat saw ka ong melalong ukhero bula sle bula ka bat ngalabu ye me kumta melalong halor ulum ba khot jong blai kamu la dep don lupa ulum ba khot jong blai Dabo don po Eden mo. oh melayat sharum shaneng ngap deng ki mau ba me ding kamu la don lupa ka presence ka jong blai Ru krena ka doonot u blai ong abia Namar bo khayi hang tu ka tho. Namar kata ka namar ka ong ni da ka jing bun ka jing khayi jemela pendap ya ka pedeng jong mi da ka jing le bor melale pop namar kata ngala bread na eme ko mu basang na ulo mu blai Hi hang tu ong mela le pop bala fi dapat ke definition jang ka pop naga shithi Jacob kada batai bha sapang ka ka pop kadi ka rebellion de mo namar mo kan pulih hinjat nang ka Persya, shithi Jacob ba sapang ka jing batai ba ka Bible ka batai ba ka pop nama ka pop barobor gi perkhat bet onda bangila le kada ka pop hanre ha ka shithi Jacob kada batai ba baga pop ke dia bala pun shua kamdai onda pa pi la kala dale ka ongkum ni haga nong ka banungkong chung sti Jacob tukat bakhat saw bat kat san kong handrei la pen shoy ya wei pu wei baro habala ring pa ya u da ka jingkwa brai la ka jong hi bat habala riam ya u anda kumta kata ka jingkwa brai haba kala pun ka kaya ka pop te kata ka pop haba kalasan ka kaya ka jing yap ken ka kren shua shapang bau breu dala diu don ke jingkwa pi bat u blai apa pi dapat bau thau ya ki angal u ai ya ki ya kata ka donot jong ke jing lai lo ya ka bakin rai penbor na ki angal ro bakin mane la dei bala penbor nganget mo kamba ka batai kitab jing penpau nong ka bakhat ar kit onom la ban hap ta kita ki lai benta jong kita ki keluar ki kita ki angal mo onom la ban hap lang bat ulur syai ka dau hi ka dei ki hap na maru bleu ayaki ya ka mon lai lut handa ki ne pat ki sim ka bu kim long kum kini ki ngala ban ong fi ki jing thau ki ba em da ki jing thau ba em ki don be ha ka presence ka jong be de maki ki ai ka bora ki angel ki wan ra ki angel handa ki ni ki angel ki don pat ya ka tu ka mon lai lut pat ha ka ni ka mon lai lut ki rai hi ta ba ha ka ta ka mon hi ba ki mo de ka tau jisu ong la me pet ya ka breu tang da ka jingkwa kamong temen dale nama ka pop ka de kata ka pop bun singi pakad dal ale ada kai ka bangingi perkade ka tau pol upen kam ha ban kren ya ni ka bantau ong thau thamai ya ki jingmut jong pi namar boleh lamba ka bagi thau thamai ki jingmut kini ki ke baro ki kala ngi ha ka ni ka pol nganget ka ni ka jingkren ka jiki kai ka jongi ha ka ni ka singi kan ra ka jingker khu ba pinum buri ya ki ke ada la buri pan map om tangka kemat jong play la fisutu lamba kata ka jing buri la pan mong la le ki ka bam dai pan map la don kami ka jing selok barobor ngi si yong ka jing khang jong ka potanet ka play pila ban wan sagani chapo potanet banyo ka jing selok ngi jodon ha ka si baar ngi jushong ni pastor si sajan ngi don nang ta kiwi ki singi ki don pat so kiwi ru ki pastor like no sin kong ki don ru so kiwi pat ki pastor pa ki don ha ni ka jaka ya ka ban a ya pi ya ka jing selok ban ya rap ya pi ba pin em ka jing em ba bait ba ka jing em ba hok handrei yo pi ong ru ha ka ne ka por si sha pastor ngala baklang ngala le po pai no so bleng ni ne duai bleng ai go bor ya pi yo ka don ki jing pang ki stom ba wan ya le ro yo na mar de ki ni ki pop na bala bure ni ne duai bo bleng sin ai ba un map ya pi ken bo bleng da ku ya pi pat nang ne sakmat pila ban yang ken ban sakri ya u ta ka jing ki ni ne le ban ne duai ya ne ka por ai ti ka ne ka por pastor ban tai ne la mi ni ka jing duai ken ta ka ni ka por menta ni spen kan mau ya pi
baga pop kam judan jinggerku haga pop kadan mitang ka jingtim tadi ta la melian ban klim no film melian ban tu no film melian ban le ban thok bersyukur no namar kata barok kan wan ra jingtim ya gaji im gejong fi bari ki kon ki ti gejong fi patang la patang inya duai try ngo me ko pa ne ga jing ekren kam ma ai ngi ke subject ko try nga snow mde ba kren mangi ka ktien ka jong me try ka kren da ka ba shai ka kubor ka lawan da ka ba shai ai bagi kon gi jom me try kin pai kin ka la ka bomot try namar ba ka jing bishar ka jom me ka long hang ni but the try ngat nget ko kuna aba me bishar me te try shi sham dan ka wi ka do ka ban like namar ki eki bala le ha bala buri ko try an pen pa pen no la la ngim pai she me ko try ngi tip ka jing le ran kan wan ka jing tim kan wan ka jing yap kan wan adwai nton ki kon ki jom me ko pa kin kala na do menta ka skin pediang ye me kin kala ka bomot shi sha try oi ke ki barim kan lek no kan do no kan kut no ke barok kin jalong thamai na do menta ka skin adwai kar ku ye pi agar teng ke jong jisu amen but amen ngai kala ka mut sha wa jumlien shu la pla mlien kenya la biang tas wan jisang sibet ro khadwe beje ngilan ni na nong maulai swan jisang no sibet kita haga por khadwe beje min step mo sibet khadwe beje hangte ha maulai nong kwar ngidan gi shekri hang to wan sngowi ktin ke jong blai inya mani lang in shekri try pangangai ktin jong blai kan pen kala kan ang ai bor chu ye pi pinang la ban yo kenya ka bor ban job nagini ki jing pen shoy nagi jing mlien besneu baro balada pi sa sini si jan nong thamai na ne pi snow kam jan nong thamai pi la ban haga porsan baji jan miet sibet ngidoni ki shekri ra nong thamai blain kar ku ye pi ngin sai kendo ye pi pat agini ki jeseng ngin sai kendo ye pi pat aga wi ka por ko le shibon pastor baro blain ta ka buram ju amen